Hai kublai perlong tasa sisien ngan kren biang berketu ke video lan ketu ke jingkran jauh padap tu ke long me po kemujan hak ba menen jenmien ngalayu I ka kubor po shlong mel mo maplai ba kitu kilong kemi nak tu ke shnong kilapen tikna kilapen syai ya ke ke dau ke ba upadar ukran kumtu bat ke long me ke kren kumtu ti kidang bun ke jingkan thok mo kidang bun ki bru ki ba ben kidon ki ba ong ba ki shok shet ngam don ki baong bah ki ya rap jot ya parar don ki baong bah ki shong shet balang te ka baso ngok kolong balada baro si sinong ki shong shet nyam ki shong shet balang te om nak ban ngai la don tang ka wei la ne arngot ho ni su thu le ki tu ki long me ki don tu kroi ki su thu ki pen shai ki pai ba namar balai ada om pen shai ru ki pai ba ki pan ki ong balai pim pen shai kan la pen shai ru bun bom priang de kan ke jing hak jing sisa orang basnong la de ban pensyai bhai kan ni tamam lelai lada kibri ki bakan thok kibri ki bam kwa ban pediang lada orang basnong o pensyai ru kinum la he ban pediang kin kan thok ben kin kan tai biya kata ngim tep kai ke jingmot jeng tu long kme ino hikai ikren kum tu ban ngim tep kai ke jingmot jong tu phadaru ukran kum tu te ngim tep ke jingmot jong kini ki arngot ban ngim kwa ru ban bishar Henry kawai ke baki long kami pau kolong ba kiong ba itu ino hikai bakran kumtu imdei try shnong idei so shnong te haba idei so shnong te manta ka jing pensyai ke bangi ap ngidi pat ap na ki try shnong haba ki try shnong kilong kami ki rapen shisha ba bun ki jing thok ki jo shikor ha ba idei tu jingkran te balai ngindang ar tatien te balai nang kan tai ya kata don na pring jongi hiba ong ba o ka to shnong ka de ya kari kam de ya kari markidan ya ka hok kidan ya ka epek sam macam ni halaya de menta ban pensisha ba hatu ketu ke jingkran jong itu ilong kme ka de ke basisha halane ke ke bathok in up sipor arpor ya itu ilong kme ban pensai hatu in pensai em hatu in on em ba ide traditional hane ide instructional hatu in pensai em ya ba ide liang jong kata kawai ki jisha ka bala pen pau do tu phadar ba itu ilong kme ino hikai ke long ba kinong mujam kidon ya ka epek syasam macam halaya artli bal kedai ka hok yaki bal tevur syasam namar ba kidon ya ka epek jong ka asam tela da kim kwa ban tevur po asam kemarin kong kedai ba kidai banya menjur mat pendu no ka epek ka ba kidon syasam mat ban pensa ya ka ba kidon semi halaya andre la da kidang nyai bu artli ka epek kadang don be ka jing klumar namar kadai ka hok jongki ban tevur ba kidon ya kini ki voter ID God bless you.